Alay sa Shanghai. Haga jing singausen jong kai UK kalapa sa Ukraine. Ia ki misai klan bor ban pendon kam ban yale persya ik sipai ka Rusia. Henry kad baki sipai ka Ukraine kila siat ye kita ki misal kila syak pen hap kendau no. Hakikti jong ki rang satar jong Putin. Ladai theu ye kita ki misal baju pendon kam hakate ka thma ki de ki misal ki ba klan bor pha bat ki bastet ro. Hakaju ka por. Henry hakmat ki rang satar jong Putin ki misal kidang syak Khang Lad bat syak pen hap kendau ki khubor ki ong bayakane ka jingyo ban Khang Lad ye kita ki misal jong ka UK ba pha se Ukraine ka dei ka jing start jong ka Russia bat ka bala pen hekli ye ki nong yele persya bat ka Russia ha ka jingyo ban Ukraine u Shanghai bat ki report na po Russia ka Ukraine kala thmu ban siat ye kita ki misal se ki sipai Russia ki badon hapo Saudan Bakhmut rei kila syak Khang Lad no penban sep ke jing thmu jong ki sipai Ukraine ye ki sipai Russia